Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka HYC Education Cell haga santarik ujleo arjar arpulai kalalit ban ai de jingtho so menteri katanat puri puthi ke jella rakam e sangma bat so menteri rangba ke jella konrad kongkol sangma ban pun sngoy ki jing e ha ka bay de bat ki samla ki bay kunya ke examen CUET ha ka baki hab ban lej ban yele ye ke examen shabar jong kanong ba shlong namar kumletem ha shlong ki dang duna ki jakatho ya ke CUET exam kumta ka seng kala dawana ka sarkar bagay ban penbun ni ki Jakarta ya ke examen CUET hapo ke jella khnang makan wanra ka jingsuk ya ki samla puli ke jella nak kalian jong ka HYC Education Cell CEC muta ka sini lawan banbu ya ka jipo education minister kumju so siam ka baydey bat kamat bat kapham ka baydey bat ka common university entrance test alor ki center namar ba labon ki khna puli kiba habon ape ya ka entrance test na ka ban dik puli ha ki jaga puli beper jom kani dari India ki university beri colleges ko itep ba dokam ban pass kani ka CUET ban ada commission la ban pass kani kan long ka jike ba khawi ki ban yo admission ha ki central universities ki beper bila kalen kari India ya lor kani bata ni na kalian keseng agina yo ki juar ba hadu utamana ki babuni ki khna puli lepo ka jelam Meghalaya kimyo ka senta ban ko apo shilong ki hap panet chapo nomba Guwahati Sedri Bugar Setuspur dan ro ki khna i bhag panet sedu spor misal te kane ka jimbumdan ni ki senta ban nam ta ki khna puli jo ka jela hapo nomba shilong ba ka jinduna jo senta kana bo jinge sikade khamtam me ki khna nano kedong bat khamtam me ki khna ri buwan ki longyeng boduna ka yo okot namar ba dari ki hap ni tho sedu spor Guwahati sa misal beskwi ki jela jo kane ka than site na mingi ka jinge ka bukhraw kan le hi ki khna khamtam ki kmi ka namara ba lor la ragi khani ka bai kali ska bai sa kala long pun ban ka jinge ka bukhraw pat ka pendu msim pat ki khna puli jong ni ka jela ban ki ni khon ni kan ka CUET exam na kalian ka sang gila bu ada ka jintho ki ni ki anut ki menteri soka bandawa ba na kalian ka soka ka ban explore ya ta ka steps ba ka possibility ban set up khambun ki sento hapo nang ba shlong bat ban pitiknaro ba ki khna puli jo jela kim dokam ban ni thwa ya ka CUET shadu sapo asam rai da long kumdu na kalian ka suka ka ban thawla thawlinti na kamta kan ka CUET exam ka ban sawan ka ban solution akini ki khindat tayo ba ki senta jo ki khna puli jo jela ka le be hapo nang ba shlong yang ta kadang ka senta tamba ki babuni ki khna lari khan 70% ki bol ki hak mi sabar jela hasilong dan tangki serta tangki katu kaningut ki kena kataru dari tangki kentai dari egi sinrang bon ke nakalian joka nika senta ki alabe ke senta juti sati sepo jela asa tekani kebu kejia ke bukrau ingit skam ba nakalian joka sokan ba education minister kumjuru siam usim kya ke ni kamat kabedai berkejia juki kena puli jula jela